Ri boy ri them ka ri jongi lum lang ki kun jong pha telli ngin yang aka wi ka kerten ban kêu ker dan ro kham sanen kini kentin kini ki jirai solam ke jonga nam tai doktor Didi Lapang namar ba hoj DMI ban penio DMI ban wanra ya ke Ribhoi district den mar ta kadau ngarwai ya kini jingrai Ribhoi ritam kari jungi lumlang ki khun jumpa hoj mahe nagalang jungi khun ki kti jumpi ni pat pau ka jing snow kham tam le na kalyang ka jangan pau ka jing sosi ka bakrau nomor wakat ya phi unung bu unung sem jong ka Ribhoi jongi philale no nakmat jongi hendai kat no golong ka jing tunong ka bakrau hendai tang gani ka wei ka ba pen jathat ya ka masim ka jongi ka ba pendan jing ka ba nganong gum no ka ba mo ka long ka ban long ngitip batang gani ka wei hoj haka parthei ngidon ka nam loburom haka parthei ngidon ka kardan ngidon ki MLA ngidon ki MDC ngidon ki MP ngidon ki minister ki bapyar henry hakmat ka jumble kini ki baro kimamdan kim nom dandar kum ong ka tinga jumble tada pi kiu haka kolpit tane haka yim ka bakantang ka juna wat nom kiu daga kerdan kita kadai ka kentin ka bangko kan karam dong akan ka por ka pamanda hoj mehe kan kalau jitu dong ka bakrau namar ngila du yepi wei na kita ki nong sem wei ni kita nong penio ya ka Ribhoi ka jongi hoj ngi skam bak ki babun ki balang ki rit mensem hukum ka por ki sngosi hukum ka por namar pa ka jingklat ka jumpi philaklat bat philalek no nakmat jungi henry kane kelti ka ba mabi philek ka de ka jingbu renti ka jung bleno bu nong thau jungi wana jero ngimla alai na kane kelti ka ba mabi phiat ngimla alai langi de bastat langi de babi langi de u hespa ne langi de baduk langi de nongkrong ne langi de briu bodan ba em kayin pekitulan henry mahe kane kalong ko kubor solam namata ki bahi ngasam jogi mahe doktor Didi Lapang hoj kum gayeng nang iskam ba pidana pedeng jing sosi kum gayeng nang iskam ba pidana pedeng jing temang jing sir namar ba philadu no we na klik jogayeng omtang kajir dunong kajumpi henry ya kari boy hi borok we khamtam hi ya kari kasi chantia khamtam ya ke chala me khalya ga jini borok ka we tengang iskam banagliam jong ki briu ki besong ki basa hapo jong ka them Ribhoi ang iskam bakin yalum yalang banyalik kawe ga stor bat kawe ga jingmot bani singolam haying jong ya mahe doktor Didi Lapang henry mahe niksok jaka kabla penkre nabata jogi bat nang doilem nabata jogi kiba don hangne hapthei nang pek kmi yangi arsut nablen pek yangi ban kerku kerdoru ya ka Ribhoi ya ka rikasi bat ya jala mekhlea kajungi onda philalek no sha kata kawai kari te leksuk mahe ngamdani ei kikitin kiba kren hakan ka por kata jai hind mahe Let's stop. Shaka shaka kabau play ulabu namata jumpi kuble shibun.